President jong ka Voice of the People Party, u Bah Ardent Basaiawmoit, u la ther tyngeh ïa ka seng UDP bad HSPDP, kiba la kam ba ki dei ki seng riewlum kiba don ha kynhun Regional Democratic Alliance. Hynrei ka jingïakren ïatylli jong ki ka dei tang ka kam thok suda ïa ki paidbah, namar haduh mynta ki arngut ki MLA ka seng HSPDP, kata u Bah Methodius Dkhar, u MLA na Mawshynrut, bad u MLA ka Mawthadraishan, Bah Shakliar Warjri, uba dei ruh u Myntri ha ka sorkar jylla ba mynta, kim shym la mih wat tang shisien ban ïalap election ïa u kyrtong ka RDA, u Bah Robert John Kharjahrin. Ïa kine ki kyntien u Bah Ardent u la kren biang ha ka jingïalang ïalap election ha Sohiong mynta ka sngi, ka 5 tarik u Ïaïong 2024, ban pan jingkyrshan na ki paidbah ba kin jied ïa u kyrtong ka VPP, Bah Ricky Syngkon. HSPDP. Namar ba ngi dei ban ïoh noh da uta u MP seng riewlum. Ïa ngi kine ki pathan ba ngi dei ki seng riewlum. Ama shong tu ne, tadi ma shong tu, ma shong bet tu. Shong khot tu, wan hna ma. Wan hna. Shong, shong. Te ïa ngi kim pat ithuh ba ngi dei ka seng riewlum. Ki dang ong ba dei tang ka RDA kaba dei seng riewlum. Hynrei hangne ruh ngi i ïa kata ka kam thok, ka kam shukor ïa u paidbah. Hangno ka don kata ka jingïatylli kaba shisha hapdeng ka UDP bad HSPDP? Hangno ngi ju i ba kita ki MLA jong HSPDP ki leit ïalap election ïa uta u kyrtong jong ka RDA? Ka dei tang ka jingpynthame paidbah. Ko ki paidbah, ngi dei ban long kiba husiar. Na kata ka daw ngi leit ban hikai ïa u paidbah, ko paidbah, phi dei ban ithuh ïa ki suri kup snieh langbrot, dei ban da bishar ïoh ngop ha ki suri kup snieh langbrot. Lada phi la kdup ïa u suri kup snieh langbrot, ka bha ba kdup da u suri syndon. Dang ïoh nam pynban ba sure ba nud ban kdup ïa u suri. Na kata ka daw ngi dei ban bishar. Ngi ong kumta ba ngi tip ba ki paidbah ki shah pynthame. Ka BJP ka tip ba kam lah ban shu thied ha Meghalaya da long kumno kumno ruh. Na kata ka pyndonkam da ka NPP. Ka pyndonkam da ka NPP. Ka NPP ka la kyrshan ïa ka BJP hapoh Delhi ban pynlong aiñ ïa kata ka CAB, mynta ka la long ka CAA. Ngi i hi ha ki lad pathai khubor. Bad ka BJP mynta ka la rai ban ym pynïeng candidate MP ha Meghalaya ban kyrshan ïa ka NPP. Haba kumne ka mane kata ka jingong BJP NPP bhai bhai. Kim la ïalam shipara, kim la paw kata ka jingong shipara ka jong ki. Namar kata daw ko ki paidbah, ba ym dei tang kata, peit na ka rukom ïaleh election, phin sngewthuh ba kine mynta ym dei ba ki ïaleh election ban jop, ym dei ki ïaleh election tang ban pynrem ïa ka VPP ko ki paidbah. Ki ïaleh election tang ban pynrem ïa ka VPP, kam lei lei lada jop ka RDA ruh lei lei tang ban ym jop ka VPP, kam lei lei da jop ka Congress ruh tang ban rem ka VPP, ym lei lei ban jop ka CoT ruh tang ban rem ka VPP. Phi tip ne em ïa kata? Balei? Balei? Namar ki tieng ba la u jop u prah, u prah un sdang ban wanrah ïa ka jingkylla. U prah un peh, un peh ïa ka bamsap. U prah un peh ïa ka jingduk. U prah un peh ïa ka jingleh shiliang khmat. Namar kata ka daw, o, nga da kyndit thret. Nga da long kumba ïuh tdong bseiñ. Haba nga i ïa ka khubor ba kren da u Deputy Chief Minister uba ong ba ma nga uba nyngkong uban pyrshah ïa ka Article 371. Wow, ko mei jong nga. Ngam lah ban mutdur. Kaei kane ka Article 371? Ka aiñ kaban pynthikna ïa ka jinglong trai shnong, ïa ka jinglong trai